ki jingwan jong kiwei pat ki jaitbynriew sha ka jylla ka jong ngi. Kum kita ki nongpeit nongkhmih, khamtam ka dkhot duh jong ka jylla, ba ngi tip kum lad jong ka jylla. Ha ka jingshisha ngi khmih lynti ban burom lang, burom lem ïa ka jingsngew khamtam jong ka bun balang, khamtam ha ka jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi. Ka long kaba jwat ruh kata ba ngi sngewthuh ïa kata ka ktien. Ngi dei ka jaitbynriew ba kyrpang bad ngi nang khmih lynti ba sorkar India kan ithuh noh ïa ka ktien Khasi ba kan rung ka khyndiat kaba phra. Hynrei kumba ka long ba ka jia mynta ka sngi nga sngew ba ha jaka ban un pyrshang kumno ban kren ïa ka ktien Khasi, hynrei pyrduh spah tang ban ïa ka ktien la jong. Ban kong lei kata, hynrei na liang jong ka seng ngi sngew ba u dei ban burom lang ïa ka jingsngew ba bun balang, khamtam ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi, kaba ngi sngewthuh ba ngi don la ki jong ki riti ki dustur. Bad ba bun balang hi kren da ka ktien Hindi ka long kaba eh duh kata ban sngewthuh. Te ngan ym kren kham, ngan ym treh kren kham jrong, hynrei nga ngeit ba ki paidbah na shnong nga trai kin sa peit kin sakhi ïa ka rukom long kumman bad kine ki jingjia na ka por sha por jia kine, nga sngew ba ka dei ka por ïa ngi ban hap ban pyrkhat, ka dei ka por ïa ngi ban ngam jylliew, bad ka dei ka por ïa ngi ban sngewthuh ïa kita jinglong jingman ki jingjia na ka por sha por ka jaitbynriew ka jong ngi. Hati la ngim nang pat ïoh peit bha kaei kaba jia ba long ne, hynrei ngi ïohsngew ba kata ka Governor address ka long ba kren da ka ktien Hindi, hynrei ha jingshisha u dei ban kren lang da ka ktien kaba ïa sngewthuh lang. Tang kata ngi kwah ban ong na ka liang ka seng. Hato ngi lah ban ong ne ba ka don ka jingpyrshang ban impose ïa ka Hindi, wat la ym directly, hynrei indirectly lang ba kine ki jingleh jong ki governor ba phah ka sorkar pdeng. Ngan ym kynthoh kham jngai ïa kata, la ka don em kata ka jingpyrshang, hynrei ngi shu ong ba haba u don ha ka jylla ka jong ngi kaba ba bun balang hi ngim da sngewthuh than ïa kata ka ktien Hindi. At least long u dei ban kren da ka ktien ban ïa sngewthuh lang kata u lad ka jylla. Kata ka jingthmu kaba na sha lyndet ka thmu kumno, ki pyrkhat kumno, kata ngim pat lah ban ong ei ei. Hynrei ngi shu don ka jingsngew ba ka jingangnud ka jong ngi ka long ba kumba bun balang ki ïohi, ngi hap kwah ban ïohsngew aïu to u lad jong ka jylla u kren. Jan lada u kren ka ktien ïa sngewthuh lang kan bha shibun bad kata ka ktien sngewthuh lang ngi ka long ba da ka ktien English. Kata kaba ngi kwah bad angnud ba ngi thrang ba khnang ba ka long salonsar kata ka jingïakren ba sngewthuh lang khamtam kat ka jingdorbar. Ruh ka dei beit na ka daw jong ka ktien ha kato ka por. Hynrei la mynta ong ne ba ki nang ïaleh Hill State ha kato ka por da ka jingleh jong u Lat, la ki lah ban ong ki lah shah shukor noh. Namar hadien ba ïoh da la ka jylla ruh ka mih biang sa kane ka issue ha ka ktien Hindi pat. Ngam ong ka jingshah shukor, hynrei ka jingangnud naduh kito ki por ruh ba balei ngi hap ban ïakhlad namar ka ktien ka khlieh ka long ba ka jong. Ka long ba eh duh kata. Te ka shong pat ha ki ba bat u lakam jong ka synshar khadar ba mynta. Aïu ki pynsngew ba aïu ki kren shaphang ïa u Lat ka jylla. Ei ma ki hap ban ai jingmut ïa u Lat jylla. Namar ka jingbit jingbiang ba jingsngewthuh lang jong baroh khoit. Kata ba ngi shu kwah ban ong.